Ka Mawkadiang Sports Social Welfare and Cultural Organization kan pynlong ïa ka semi final kaba nyngkong, kata kan long hapdeng ka Warsan Lyngdoh FC pyrshah ïa ka Mawlarshong SC. Ka jingïalehkai kan dei ha ka por 2 baje janmiet. Ka tarik ka dei ka 28 tarik September 2024, kaba dei lashai ka sngi. Kaba entry na ka bynta jong phi ki paidbah kiba wan ban ai jingkyrshan ïa katei ka tournament kaba pynlong hangtei ha madan Mawkadiang. Hooid, ngi ai khublei na ka bynta jong phi ïa kaba phi la ai ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi na ka bynta ban kyrshan ban pynmih pisa na ka bynta katei ka tournament. Hynrei na ki daw ki bym lah kiar, na ka liang ka Sport Club ka la pynkiew ïa kaba entry lane kaba peitkai na ka bynta jong phi ki paidbah ha ka semi final lashai ka sngi kan dei ha ka dor kaba 50 tyngka shi tiket. Wan ban sakhi ïa kitei ki artylli ki team kiba khlaiñ bor bha na ka bynta katei ka tournament kaba la pynlong hangtei ha madan Mawkadiang.